Te paralok, nga mynta nga la poi hangne ha Mawkyrwat. Te kam jngai shuh nangne hapoh Mawkyrwat, te mynta hangne nga la ïohi ka petrol pump. Te paralok, lada phi wan kai shane wat shu khuslai ïa ka petrol ka jong phi. Te lada poi hangne dei te teng teng ruh hangne petrol, te wat shu khuslai. Te petrol pump ka la pynkhreh ïa phi hangne ka side ka diang ka jong nga. Te phin tip mo, phi ong, oh, khuslai ban leit sha Mawkyrwat ïa kum don petrol pump, te ngan shu ïathuh ïa phi mo. Ka don ka petrol pump ha Weiloi, bad hangne Mawkyrwat ruh, wat shu khuslai, ka don ar tylli ka petrol pump. Haduh nangne ba poi ha Pangkung, haduh shane. Te ka don ar tylli ka petrol pump, te phi wat shu khuslai. Te petrol pump ka biang. Te paralok, haba phi leit sha Mawkyrwat, wat ju lad sha kadiang, te lad shane ka mon, ka mon to, ka mon petrol pump, ka don ka lad kaba leit sha kadiang, te phi dei ban leit, te leit sha ka mon. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi mo, mynne na shito sha ruh mo mynta tang video. Te nga shu ïa phi kumto, te nga sa ïathuh ïa phi ka surok naduh na Pangkung haduh poi shane mo. Ka surok ka long kaba bha, ka shu turning noh kham to harum jong ka. I need a lover to keep me safe. Pull me from hell, bring me back again. Play me the classics, something romantic. Give me my all when I don't even ask. I always dream. Te paralok, mynta nga la jan poi hangne Mawkyrwat, te mynta nga dang duk ïa ka nongbuh ka jan poi. Te ka poi. Te paralok, te kato ba leit shatu ka dei ba leit shapoh, ong shapoh Mairang. Ka leit shapoh Kynshi, kato ka lad kaba leit sha kamon. Te ka rung nangto ka mih sha Mairang. Oh, sha Kynshi na Shillong. Te paralok, mynta ne surok Mawkyrwat ka long kaba kylluid kaba heh. Te ka dei ka two lane. Te mynne ba ïaid shatei sharum ka dei ka single lane mo, kaba ïaid tang kawei surok, tang ba ïaid ar tylli ki kali. Te ka poi hangne mynta la dei ka two lane, tang ka long surok kaba kylluid. Te ki shnong ruh ki dang duna, te ki nongshong shnong mo ki dang lah ba wan plan ïa ka shnong ba heh mo jong ka Mawkyrwat. Te lada ki nongshong shnong kin tur than mar shna ïing harum surok, te la shai, te la dud kam ban pynheh ruh. Te ka jingpynlut ksan mo, ka jingsiew ïa wai lut ksan te ka duna. Te kan pynsuk ïa ka sorkar bad ïa ki paid tyngka. Te mynta nga la poi beit hangne, hangne te la dei ka shnong Mawkyrwat. Te paralok, mynta nga hap kylli briew noh ban poi tang mo, ba ka thmu ban leit, te nga mut ban leit hapoh CHC, te mynta nga hap kylli noh na kine ki briew kiba ïaid ne lynti. Te nga kylli noh te, te uwei u bah uba dang ïaid marwei, te nga kylli noh te. Te sngap mo jubab kumno. Ba ano ka CHC jong Mawkyrwat? CHC. Direct ne, ka left turn, sa ïaid direct, ka ïaid direct na dir ha. Ka chem. Direct sa. Ïaid lynti shane. Ka na lad awei ka bunoh hapoh, te direct ta. Ka su bi me lad, te ka na wei lad bunoh hapoh. Arta lad ha. Ka la ïaid ne, jai beta ka lad hapoh u long pynnoh la ne. Kum ti re ha ne ha ka diang. Cha lam ne khmat sa di ha ka diang. Ka dei ne li ka surok ka dei ban dih cha. Dih ha Nongstoiñ. Nongstoiñ. Ka nong te. Ka. Da lad te la ji beit ka pdeng ba. Oh. Ba, leh hau. Te nga pyrshang ban kren ïa ka ktien Maram, ka ktien West, te ngam da nang bha. Te pyrshang. Te paralok nga shu pynkhana ïa phi khyndiat ba hangne mo ka don ka lad kaba kiew shaneng kaba heh te sien ka por sien nyngkong ma ngin ïa poi shane. Te nga bad paralok ngi ïa bom beit ïa ka surok kaba beit ne. Ngin mut beit kiew shaneng te ka ngi ïaid lyngba Google Map, ka Google Map ka batai shane mo nga ruh ka sngew. Te nga bom paralok kwah ha te nga kut ka surok te ka don kynroh te. Wa nga bana ka surok ka la kut ngin ïaid shaei. Te nga ong eh kulmar khlieh nga peit na surok ka dei barit. Te nga peit sha Google te nga siew pachan te nga ka la bakla sha te nga sa phai beit shane. Namar ha tu ka por ngi kai hapoh ka viewpoint ba peit ïa ka Wahrilang mo. Te tu kaba ïaid ta ka lad shaphang ka diang ruh paralok te dei lynti ban leit shapoh mountain te hapoh mountain te nga nang shu poi mo. Te nga wan jingïaseng sien te nga poi hapoh mountain. Te paralok mynta nga donkam ban kylli biang mo sa na iwei i briew. Te i ban ithuh ïa ka direction ne kumno namar nga mynta nga nang shu kylli tang iwei i briew. Te ithuh ïa kaba dei ne kumno. Te nga pyrshang kylli biang sa iwei. Te dei sharum ne shaneng ne. Surok ne shane trai dei sha ka diang. Te ne sha ka diang te nga pyrshang kylli biang mo na kine ki briew kiba don hangne kiba ïeng ha surok ngan sa kylli. Te mynta ngan kylli na katai te ba shong bad tai arngut te kylli na te jubab kumno mo. Hangno CHC jong Mawkyrwat? CHC. Hangno. Aha. Te paralok baroh arngut ki jubab ka shu mo ka direction. Ha, kan. Ni. Te baroh arngut ki briew ki ithuh ïa kaba dei. Te khublei paidbah ïa phi baroh arngut mo ba phi ithuh ïa kaba dei, phi kynha ka dei beit namar arngut ki briew ki ithuh ïa ka direction kam don ka dei jingklah kut sen. Te phi ruh dei leit sngewbha mo paralok kiba ïohi lang ïa ka video haba phi leit te kynmaw kynmaw kylli te ki briew ki arngut lai ngut. Te lada ki ithuh ïa kajuh ka direction ka baroh arngut lai ngut. Kata ka lynti kaba thmu ban leit. Te kren mano ka jingkra, kren mano ka jingshah thok. Paidbah mo. Te mynta nga ruh kylli arngut ki briew te nga ithuh ïa kajuh ka direction. Te ki briew arngut kim don kumno ka jingïadei mo. Kim don kumno kumno ka jingtip. Ithuh la ka jong ka jong. Ka jingithuh jong ki ka long bad kaba dei. Bad paralok ong ka dei ka pyrthei kaba heh. Te nga ïohi ka dei ka rong blue, light blue. Te ka dei ka CHC mo. Te mynta nga la poi. Te nga khublei ïa phi baroh ki paralok kiba subscribe ïa ka channel jong nga. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Te ngan pyni pat next video, kan dei noh ka video kaba ngin leit kai. Te katba nga ïoh mo, ka dei kano kano video ngan sa upload, nga lah ban trei ban ktah, ngan pyni kaba nga trei nga ktah lane kaba nga rep nga riang, kaba nga shna jingshna. Te kita hi kam kiba nga leh man ka sngi. Te mynta sha paralok te ka la poi hangne, te nga ai khublei ïa kito ki bah baroh arngut kiba ïathuh ïa nga. Te khublei shibun ïa phi bah ba phi ïohi ïa kane ka video, sngewbha like and subscribe. Te mynta nga la poi hangne ka CHC, te mynta ngan sa wad noh ïa ka parking ban ïeng mo, hangno ngan ïeng. Te paralok mynta ka video ka la poi sha kaba kut, te nga la poi hangne ka jaka kaba nga thmu ban leit, te khublei ïa phi baroh. Paralok ki ma poi sha kane ka jaka, te sngewbha peit na ka video bad subscribe ha ka channel jong nga, like and share. Te mynta ngan ïeng ha ka parking kaba nga dei ban ïeng, te ngan ïeng ha kane ka bike kaba ïadon ka bike. Te khublei ïa phi shibun baroh, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.